Haga jing lekai La Liga ka Atletico Madrid ka lala ban Liem ya ka Granada da lai la kawai. Haga jing lekai Duran Cup pring ka Bengaluru Persya ya ka Indian Air Force. Haga ni jing lekai baru artli di Kynhun kia khai da mar shigol. Ya ka gol jong ka Bengaluru layo ban tap da Salam Johnson bat ya ka shigol jong ka Air Force layo ban tap da Vivek Kumar. Agawai pat ka jing lekai ka Kynhun ka lala ban Liem sok ya ka Nepal Army da lai lanon. Haga jing lekai Premier League pring ka Manchester United Persya ika Wolf. Haba pai syang ni jing lekai haka kela step omdon gino ge bala betul khijar Henry haka kela min kata haka minit ka bah nyau phun riu Urafil warane layo ban tap ya ka gol ka beningkong haka ni jing lekai bat dei le bagane ka shi gol ka Manchester United talala betul Liem ya ka Wolf dai Waylanot bat yo khur lai pon nangane ka jing lekai haka jing lekai Saudi Pro League ka Kynhun jong Benzema ka Al Ittihad Persya ka Al Red. Aba pai syang ni jing lekai haka kela step ka jing lekai ka long maria khai haka ba baro artli Kynhun klemla beteng khija bat dei haka kela mit kata haka minit ka basan peupra u hamjala ulayo ban tap ya ka gol ka baningkong haka ni jing lekai bat ya ka bol lai rapen bu dau Karim Benzema bat haka minit ka ba nyau peulai ka Al Ittihad ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengba u Ronaldo batang hadin riu minit kata haka minit ka ba nyau peu kundai u Ronaldo layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka balai nak benta ka Al Ittihad bat dei la magini ki lai gol ka Al Ittihad ka lala ban Liem sok ya ka Al Red da lai lanot agwai pat ka jing lekai ka Kynhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persya ya ka Al Ittihad bat haga ni ka jing lekai u Ronaldo u klem ya lekai aba pai syang ni ka jing lekai ka Al Nassr tang haga minit ka basau ka layo ban tap ya ka gol ka beningkong haga ni ka jing lekai lengba u Sadio Mane bat dei le magini ka shigol hadu bokot ka kela step ka Al Nassr ka tam dei Waylanot batang marias dang ka kela mit kata ka minit ka basau pinyau ka Al Ittihad kalayo ban siu kuliang ya ka shigol jong ka Al Nassr lengbau Robin Kaison batang hadin riu minit Al Ittihad kalayo biang ban tap ya ka gol pentam lengbau Dembele bat kani ka gol ka beningkong ka jong u na kani ka klub Al Ittihad bat dei le bagini ki ar gol ka Al Ittihad kalala ban Liem ya ka Al Nassr ar la kawai haka ni ka jing lekai